Uba Rudy Wajri uday ofisa rangba jangka sarkar India ubadan haka Indian Foreign Service IFS utayu rangba uba syong basa hanong thamai ulas dangye katay kakam hausnam syeja khandai spa nyopupra pan ula syong tanyo hausnam arjar khatsaw. Haki tekisnam ula bad yeshibun kikam jangka sarkar India haki kerdan baper pada kiri baper jangka pertai haka ba ula batru kum ambassador jangka India Shaperu baru High Commissioner Habrunei. Uba RM Shabong editor Rupang ulai keren yuni rangba ahlor kejinghiar kisamla kasi manjab haki examen civil service jangka sarkar India bat kumjuru ahlor kasanhima sima bat kayok kod haka jelaru kumju. Sarkar India. Pidon haka kerdan Indian Foreign Service. Dengan kuat ban syukli ya pi ya kejingkeli kerlum keba kipai ba la segi kemilanti ba kini segi kata kalong ba mental akum ba si posnem dunai. Ngim dan siu ya ki officer ki bana ki jela jongi bahaka kerdan jongka Indian Service ki ban wan sya ki ban yo ya kani kerdan dengan ko akan kali napi kai kedaw ko penlong ki samla khasi jongi ba ki namla ini kesaben to ngan chu jubab namar ba nadu bangadan chania mentala news nam palati ai ti kapelong ru yang bangan puli kot khobor balong hang ni ki kot khobor khasir nga puli ba ti ngau persang ban suthu ki ding pengkyang ki bobon ni kan society jengi bakan ya saprang ti pin supet menta so superhat ma fise kawai ga ba su si ba so lunga kalong ba pet kani ka bapen mi da kan niti ayo kan is pangga ranking jong ki states kami halia ka de last in education perhat pi khaddo kai kata kamut yu kata hi to kata kawai tengah penting pengapuli kom tu baong ki matric result kini ki result ki drop out ki bobon hi kani ka reflect na dia menta ka jingkeli kalong kum ni kum yang i mensua to i kata ngala south mensua pobele exam ngi mensua UPSC civil service la palat suppose na mensua ndai na 78 to kata ngi penlong kai ka penlong ngi ban yele itu ki exam kalong ba kadon ka ambition kadon jing trang ban mi syakmat pat kabakong san ya kadai ka confidence kata kamot banga ngala ban long mungkiwei umde bangan sulong tanghang ni kalong ngala ban jengi haga duriau tia umde ban sulong mungki jakwa yang ni kata kawi ka confidence wi kadi kata ka penlong yangi ban yele tu ki exam ti katu ka pen kamta kan ka penlong fi ban nga khatu ka por mun sha perkhat ma fi kan shu ai nusa kan tu ka por ngim mdan internet mdan ai nga mun sha tang ban yo ai we jing tip ngalai po state central library ban le yuak khatu ka por ban le ki kot mdai basuk ban yo khatu ki por te kata kan kadai kata ka kemen siem kan te ngapet mentapat tip ngamong ba kidon ki khna samla mentamo ki balong ki batibet mo babon nawara bangaya ngayen ngomtu nga Delhi sa Bangalore sa Noida sa Bombay ki bon kana kasi jingi bale ki babo ki lan jingi babon mo kong takham tam ni ki private sector corporate sector ti ka de ki shisha ka ba phi am phi ha ka civil service pat ti ka tamba kami na kata ba ha jing shisha le menta ti ki lat ki lenti ki lanang bon ki jing yo lat mensha ban let college ru kamdai ka basuk man let university ru kamdai ka basuk mentapat kalat nanti ki bobon te balik ilong humta ti kadai kata kan ba kadon kai ngat harai ka ba kadaw nang ni ka ba penlong ki khna jungi ba kinumdon kata confidence ti ban yale all India level fi teto haka jibong yung pi mentan pi om ba kamigalaya kadai haka kerdan ka bahak traidu
Kat kum ka niti ayuk kan. ho kat kum kujong kan itu ayu aka Kani ka bagi khot ka sustainable development goals. aka leng juga education tinga kwa man kali ya pi hang ni hato kan dei na gadau jong ka jing trot jong ka system hakor kom hikai ne lese kala man dei na gadau ba ki khna ki ba pule mata kim sim khia su ya ki jing pule Pi ngamong ay ka system mo. Naman daong ay ka system to i mo ngala ban kawai banga nikot kubor khasi banga pule kan. Kawai ka ba na piong ay ka system kala ban non kay ka jing dunah ka system ho den kata kata sami kani ka. Kata kalong more or less all India level mo ka sami kani ka new education policy ru menta. Ti hendai menta syubu to i ka kadon ka jing ya fair mo menta kini ki bayu alat man lek school syubu hasilong school khareng ba mo ki kham yu alat lai ban ya shakmat ti ka ba susi pa ngapai nga ti teng ba nda pulia ba kino hikai lu kimyo tulap ti ngono hikai lu kimyo tulap kumno kan kin hikai school akor kom badai kin kumno kan gi bupli khana kam tam le shinong kandang tinga ngabo kata jingkeli la dia kan tien dapat pat to kata kadi bentar kawai mo mentah pat dapat pat kini ke bio alat pat rung ang hasilong balik ki mi dia menyelek kita competitive exam kum mengilek mengi menswa ti kata ngasem jing ia mo ban sutho ya kata namar ba teng perkhat ang mat ma bola ya long kidon ki bela not madon kato kan khna samla ki bai kendo ya nga kilong smart bai dia ki batbet ba kila ban yele tang kia long bat ki kwa ban trai kam lojong ka ba biang ni kata ka biang ni mo ti tang bakadi bendan ni kin bat ki ba kwa bat men join civil service ki di bendan kin ya kata ti ban ong ya ka daw nak system ngan ong ay kata mo ti kadon kay nga super khat mga ba tip ngala ban bakala mo kani tang mga supet naman ngapait gini ki po Facebook to kin ki group khna khasi to ki bakhat ile antor mo ki jingya keren hang to ki don ki bakwa syaru ban keren ban ya ka badai ba kai ban penyak syafrang dai ke jat munria jungi te don pat ki babon tu ki ong bai kalong bai ta ka conversation kalong bai tang to bar julau ngi kumta ka shulong bai bakarung ta ka mensiam bangi kumangi syale ban ngilong inferior dia pi larang ilon confidence belengin syukran bai ta kata subject ba kidi kiwei ki belong ki dai da kadau jung kiwei bangilong bangi kumne kam long ta pindah sim politically ru ngidi ki majority ki barul ha assembly de mangi ha government de mangi ha district council de mangi lara kimi ki ba pensak dia nyangi tinggi ben belem ya dia kin belem ki oi kumno kum kata kamai confidence ti yangi ka namar ngawi fi mene ka confidence kami naga jing snow banga I am as good as the other ngala ban tibet kumutai kiwe ru ngala ban ya jingi ha duriau ngamdai ban susadu tang dia popung kata ka di ban mi kum kata ti kata ka duna ti so kawai pa ngapet kini kiseng ki ba mi hang ni ijat bagi jat ting ong don ki nga super khat long mansya ngiri ya kit po student union ya long ayu hinga po college po kha long ngalong general secretary long tu tang ba ngidon ba kita ka ban siam pat ba ngikwa ban improve ti la dia namar badanga la dia ngam improve la ngam tibet ila dia kumnungan yarap ikiwe ngam ngadon si Delhi kat tu ngayarap bun kini kena kasih jungi siti penyo visa penyo ki minister bro kini keleng kualet sabar kula pun eye contact ki bun ki mengai don sabar tang kom tak kan kwa man kali fi ya koi kamat hang de kalom kumta yang i latip bangi ngiyo e ke jing hikai ba ki hikai ki missionary nginang bang thodak na kadau ke jing ai start in missionary tiala jupan sutu yangi haki tu ki por bang chua ba uparing hu hikai yangi bangin thok dak tang na kabenta bangin nang ban trikam suka
te phi phila ya shaki bon ba kiri jong ko perthai hatu phila bakor kom hikai ha pedeng jongi hang ni po Meghalaya ki pher na kom hikai ber ki pat kiri perthai kam dai ka po kam dai ka jing hikai mo kadai ka ngan bu ko ka khtian mo ngam tip political economy so balai nga ong kata shubu menta ngalai nuk sai fi gawe mo nga ngatip ya kaktin investment dangala rung po service nga puli economics na yo honors economics nte kan pat suthu na mga pat practice ya to danga po service po Delhi nga kamau ti por ba yo tulap umto ti por men shate ki utu ba a check ti ki ong public play account ke nama mio cash yo tu ko por ngila yo bita ka check ti public play account po state bank tu ka don ka branch tu hi po central secretariat tin dalai ang tu ti kito hin ang tu ki batai ki ong ladap him invest ya kan pisah ki provident fund ki mutual fund sa kita ti phim num like ka tax rebate tiang susu kata ketien invest susu belai bang awang kata ketien nomor ba shani kimpat susu kata hadu mentar ki bobon ki bengai pet ru nama kimpat mi nomor belai baka kamlong ko mahpo Delhi kamlong ko Gujarat kamlong ko Bombay kan pindai keran ya khana wat kini ki batrai government 7 ru kidon ke investment ki bobon ki stock market kini kita ngayo pisa man shnai naka share stock market ikani ay nuk sai fi kan kumno susu belai kapenlong yang ni ti kapenlong yang kiwi ru namar ba kindon kata ka mensiam tu ba ka perthai kiwi ke layak chafrang susu ni pat ni long kumno shani shibu menta kat bangapai ngah ni ka shulong bai wat ka sarkar ru kai ba kadang ki shulong bai tang kumno ban yo pisana center mdon raban rias kata resource of naladia ti should depend by apa Delhi la sha ong Delhi ta mun ban pisah shoot na ya pin vile amna namar ka kata ya ka jimut yung perkhat yung kibabon ti kena samla pi dai na kata daw nga stress pa namar men sha pa kadang ni ka IM ni ngila ekran ni kata subject pi so kai ban penlong ya fi ban champang syuk kalong ka experience jong piap long expose chiki we kata ka bodok san belai kat dena ta daw bang ong ka don kam ki officer jong iro badai ban lek posting an Delhi ma ban yo idea ban interact bat ki we ban ye jingi bat ki we kadai kata lu di ka jumut jong perkhat gad dan ta daw hang ni ngong ye people shillong ngastrap ba ship interview ko ni bang yo kran ni kini subject tihenrei kibabon ngap persyang ban pensutu kini berkhot ya po don ki berkhot inga ban keren po college po university ngap persyang ban penrung ya kan ni kai ke jingmut ban ong ba kamain kan long ban sutu kata ka political economy jungi ta nama kata lu di education kata lu di pi ka penmi mentade na ta kadau kan ba pindapat kini ki kena mentang adon shubu mentang kini nakayong jungahi ka persa junga ka sa Bombay ka khon ka bab kana do nang khlung la kha po Bombay kawan chane mentang kamju shu ko alet thian war balai ka ong ba kalong gumta po Bombay tito na shukwa ban kli fi sapo pi ni jutep bakine ki ba khamdon kham em ki pha ya ki khon ni ki hak school ki ba khamba kadai te ki tu ki school bunwa kumana una munta shibu ki ba kwa bandai cheki examen ki ba khamba competitive exam ki tu ki khamdon kala kadai te menta pa hang ni hangi radaja bang ye pe je po Meghalaya ki ba buon ki samla pule ki dek buan ki dong kulo de singila ban sim kum hadu 4% hadu 4% ki dek buan ki dong kulo te haba kalong kumta pisarai kini kimde ki daw kawai ngimdon ni school ki bopha kuma piong mutan ngidon setrai nang ta ar menta ngimla ban pha ki school jongi bakinde ki school bopha pisarai kini kamde ka daw ko pen telor ki kata jongi bakinde ki competitive exam jong ka sarkar India
wan shubu shigwi pat ki kam ki badai haka kamai kaji jong ki Baik mo kadang ka jing shisha wa pi ong ma pi. Tang kawai ka bastonat nga ong manakani nga puli po kini bami result ya ka tip ya ka embos na ka betul bang i bagai don ka school na mairang ki bale abha. Tinga kali bale kin ki le abha kam tanga super khat manga ong ngakrai ki ka jing kai ro ka biang. Ti ka kamot na takadaw ki sami kini khna ban le abha kum ni. Tinga ong dia menta kum kitun da kidon makana syaturu ha menta kan ik perti internet da kabiang ka internet connection namar ki babuan menta kan ki jingnang jingtip hila ban tang no google filala ban na ka youtube ban google filala ban educate ila dia perkhat ma fi kadai kata ngatharai kam ngamong ba wat ki school syadong kendong la da kabiang ka jinghikai ngatharai kan ka jinghikai kita kamot kajing ai tu lop iki no hikai ro kabiang ka qualification yang ki ro kabiang kata kamot kandon hikai ai ka ban penmaha ti tang kawai ka bang ong biang mane ka ba mentang syubu ki ba khamlong ki ba kit khia si sang i badan ki bananong kendong balai bang ong kata namar ni ngam syafi pe ngapong kan ni ni penyat marathon kawai na bangalong ya bun kam siapa ngan pa ni namar tu persakurim juga ba khun kan thei juga ki persakurim juga ki bela asa New York ki bela Amerika Boston New York Tokyo keleng ti kwa ban tibet iki ni beliau jungi ki ba bon ki ba mi ki den nong kendong nama kerwat le kita kamot ki bela pauna mura all India perkhat bi ti kasupen em ba ke don ki ba bon nong kendong ki bela ban mi khamat te telar ki biang ka school satu lar ki biang ka jingai satu lar ki biang ka jingai ki nuikai ki ba biang kan don hi ke babhar ba mi nong to kam dai tang bong bosidon na shilong ta kamot la ban kan kham tibet em kam long gum ta na kwa ban pin shaile mi hangi ngidon yaki lendong kot ki syllabus ki bangi haban bud be kat kum ke jing tho jing ki dong tho mo ndrei ha ka ju ko por na kwa ngon ra ip ya kini subject dabar ko mong biang ip tan pi pila don keleng ko persai ngiyi menta ba ki breu ki ba kamai spa ki breu menta ki ba sta iman seki wi pat kiri kilong ki badan ni ka kamai ni ka creativity ngai nuk sai pi sibo menta to ada jawa pilih na nong ko pinomio ke sabta ron pulei ko Facebook pinomio ke sabta ron pulei ke YouTube pat pinomio ke sabta ki ba pun ba ki breu spo referring ki thau pisa na ka tu ke ji start ki wan na ki hin hakan ko do katakan ba fi banga mene ngaong ba khadu hi menta pinda shem kan to kani ka jinglang jingtip mo shubu ba ki ong jinglang jingtip balai bang ong jinglang jingtip ngam ong jing start namar la fi ong ka jing start ti mensha kini ki mensha handa shubu ki bomdon ki bam yo ala man school ban college ban university kita mak kim start ki start ki dan la ka jing start la jompat fi babon ki sia mun sha pro khai ba mi ala man school yo long khraw na ka daw balai na makidon ka main la ka jong hi ka don ka creativity la ka jong hi to menta shubo menta kom ka ni ki bangau ye phi kini ba phi ong dai kini ki babon ki balong ki tibet ki bala pau ha ka kam business chu menta kini ba ka don ka jing ka jing kam naladi balai ba ki la ban su tho kumno ba ka banle business kuno ki sutho ya ki rules ya ki ain ki kanun jong ka sarkar ki pule ki minot ki din tak ki tip ti ki babon hi kawai ka ba phi kawai ka ba jing shisha ka bangi dei ban mangi namar pa ba phinpet ki pha school ki khon tang ban yo kam ki pha college ban yo kam tik pa yo kam gumno rom tip tang yo kam yu kam sarkar ki babu ni ki mi ki pa ki long bi kwa tang kam sarkar bai phi tie kata ru ka ba pensa din yang ni tie kumno ban pen kala ya kata kan ma phi ka system kamut atang ka educational system kamut kata te ba lada kum ka meghalaya shibu menta kalong lada kawan ki kini ke investment na syabar
kaban penmi kaban perspa ki brio jungi kapen ka idea ki brio jungi te bala la dale kan ka business kum tu ni yo kum tu la business kum tu kan yo kum tu pisu tu la ban export menta shubu ngi menta ngi penmi so trun syukut tangga dia so trun kum tu menta syababun pak tu so trun jing syala ban proses haka jus penmi ya tu penmi factory nak tu ka idea pat ikiwai kan kuno ban le business pada kumbai kakat ni yu so merit ni yu sing ni yu shermit ni kum tak kum kita ti dei dah kada andre hangi pak sulong ba kadang long basic ti kata ba ki ba business ru ki kwa bitang ban shu menta ti du yong dia tu du yong andre tu du yong bala ban penmi kan ka ban penmi kenja factory ke ban penmi rong ke kemudian ka bitumen ke wa pila ban nda siang surok ban tap na lor ai gitu berkhat tu kawan na syabat khat ma pi ni doyong ka tu boleh mela penmi ka tu ang ni hendai belai su shalan me kum tu ki bayo aspa yo atang UAR kum tu ki babon ka ta value addition kam don kata tian ka ban penrung ni ngam tiap tin kasi kumno ben penrung ya kan ka value addition dia ban penrung bakai ka ba penmi ngan ai value ya kata kata kamot ki babon kin yo jing mentoy na kito ka jing yo jing kot kan kieu pi te pisu thu am ba system habang ka system ka education ka dikawai hendai ka political economy ka politics ka economy kata lang bar ka dong ka jing dai mentality science technology perkhat pi dai na ta kada ba menta pinle ke ai menta don kami ki data data menta ka data ka bangsan dia nak kata-kata kini ki bami kong kani ka report kong kata ba ong fi education ni ka phil ong ka kot ka khia ka health ka kiwi bara kadi nak data ba kale kan ti ayo ndai ba ong ba ka basu ya perkhat bangi kan kadi ka opinion jonga ne komno kadi ka data bla mi ba Jatuh. Dia tu no yang akan dia lani yang kisamla jungi. Kae banyak kun ni kita ki kompetitif tem kam lah ki samla jungi ki long bet ki la ban tibet kom ki wei kadai tang ba ka focus kadai tang ba ka wei kata kai bang mai fi ka focus ba ni dei ban long ki ba kata ti ki ba pech shajinga ndai tang hang ni ni dei ban long ba kloi bang ban ya jingi shaduriao Tikai gijai kot bang di ban pulih, ngihab ban splendid na ngihab ban pulih dari jin sutu. Da fi ong yang ngamun syua ngam nadu mengadang sna mun syua pulih War and Peace jung Leo Tolstoy. Ngapulih Experiment with Truth jung Mahatma Gandhi, ngapulih Discovery of India jung Nehru. Fikram splendid. Splendid kumno. Pi splendid namar katakan kai ka barung ha phi te na ka jing pulet kot jong phi kai ka barung ha phi kombo Einstein ken Einstein wang gumno education is what remains with you after you've forgotten what you've learned nama fi don idea pat la ka jong habang puli ka to mentang ami idea la ka jong pat phi kadi ka idea ka ba mi na phi ru ka ba penlong kreatif la da ka dai ban yele competitive exam la da ka dai ban le business kadi ka idea na phi Balik ngara ipi kani ke jingkeli nama kolom kunde. Hakine kisi ngathai tip name daladi. Kibun ki samla jungi mata ki berdukam. Khab kili sa interview la dijawab ki kret di kasngi khau kandhi ka takmut ketu ka marks jungki kaladu. Kai ha putu kom interview. Kira balong ki khna ki bertibit. Nani hakatu ka minute kim kenma wa kasngi khau jung kandhi. Dai kira sya de krasya dukam no. MP da ong gumno sikha Gandhi tende mla ban deban kalma deban tip Em ngasyo inuk sa ipi. na hoi ka don ka shisha ke shubu menta na shpotli ki jingkli shubu menta da khandai te lila ban juba iwei di spang sikha Gandhi tip te kata kala ban kata kini ki banong interview kumnom tip ka sikha Gandhi del kum kasngi independent juga India kum kata kum kita kala ban kata ikinong interview kan dari interview mga ino rong kan kata ikin kata ti tangba kalong pat
kalak ban jakom kum kita hendai ki babon ki interview pat dola ala pai khandai ngot laung to kalak ban bakalah dia no IWR ni compare